tang hapoh sngi shna YouTube channel Cristiano Ronaldo haduh kattne ki subscriber jong u pedang singova ya phi ki para lok ki para jor ki bejusu tenat ban pe ki video hakane ke channel lada pisung tenat ya kane ki video singova ban share like ya kane ki video bat kum joro ban subscribe ya kane ke channel Cristiano Ronaldo balong klore lakai bapau nam jong ka perthai badai na po jong ka Portugal bat kum joro jong ka klub Al Nassr ka balai lakai haka Saudi Pro League hapoh jong kari Saudi Arabia Cristiano Ronaldo lachna ka YouTube channel ka bau ai karteng ka Cristiano manin ka sika terik jong manta banai haka ba kane ka YouTube channel jong ka bau lachna tang hapoh sngi ki subscriber jong ki lapoi haduh kattne kat haduh ba penmi ya kane ki video ki subscriber hakane ka channel ki lapoi haduh iwe point nya pro khandai klor tangkat khandai tali ki video ki baldap an upload hakane ke channel kalong ke ka bomla ban modor tang hapoh sngi ba shna ka YouTube channel ki subscriber jong ki lapoi haduh kattne kane kadai tang na kadaw ba ulang klore la kai football ba pau nam tam haka perthai hakane ka juk ka bamanta Cristiano Ronaldo ulang ro tang mau urang ye la kai babon tam ki follower hake Instagram haka ba ki follower jong ki lapoi shadow ka 100 million won ki ba follow yu hake Instagram akau ka jong shibit kamet haka por khatwe shitang ka kanhun Ronaldo kata ka Al Nassr kan ha bani kon persya ek alred haka jingila kai haka Saudi Pro League haba phajik history ka jinge kando ba khaddo jong kine barau artli ki tim haki santli ki jingila kai layo i baka Al Nassr kalala ban job ek alred haduh sautli ki jingila kai kat ba ka alred pat kalala ban job ek Al Nassr tang da chisen haba pe ya kene ke history ka jinge kando jong kine barau artli ki tim la ban ong baka Al Nassr kadoni ka jingkerman bakan penlem ka alred hakane ka jingila kai shibit kamet haka por khatwe shiteng handrai haka jingila kai om la ban batai lepa nin sakhi shibit kamet haka por khatwe shiteng hato ka Al Nassr kala mo bar penlem ka alred hakane ka jingila kai hapoh ka jingelam jong kapten jongka kata Cristiano Ronaldo kuble shibon ya phi ki para lok ki para jor ki bejusio tenan ban pe ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ki video kuble shibon